Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong yalam shnong ka pershin ha ka jing yalam wahe shnong uba Johnny Suchen ha ka khat khandai tarik urumpang kilami shakmat ban penshai halor ka jinglong shnong bapura ka shnong pershin kani ka jing penshai kalawan hadien ka jing keno jong ki nong yalam shnong jong ki ar shnong kata ka huroi bat ka lahalen ba ka pershin ka dei tang ka kentot ni ka dong ka bahap habo ka dor bar shnong huroi haba penshai halor kani wahe shnong jong ka shnong pershin uba Johnny Suchen uloong ba ya ka pershin la seng na du usnem shi hajar khandai spa nyopo ringkat ka jing shong suk shongsan hadu usnem shi hajar khandai spa thrapulai uloong ba ka pershin kala yo ru ya ka jing itho na ka Jaintia Hills Autonomous District Council banlong kum ka dor bar shnong ka bapura hapo ka ilaka Rambai East Jaintia Hills District badla ai sanat ru yo ba Johnny Suchen kumuwahe shnong ka pershin ha ka arpu pratri ukala lingkod 8,000 arpun riu kumta ka jing tho jongki artli ki shnong kalalong ka bamshong nongrim bat persha ru iya kariti sinchar patba khamtam halor ka jing tho jong wahe shnong kalahalen kabaong balada baklatyak kandon ka jingya snam bat na kalyang ka pershin kaladawa yu ban panma bhapo shitayo lem kumta kanle kat kumkaan laong uba Johnny Suchen bat kenturu yaki bor kaan bakin ai ka jingeda yaki kumkashnong pershin ni kum ka dorbar shnong pershin ni penram jur ya ka jingken tho u he shnong lahleng bat ka shnong huroi ha ka khan ru trik bna ar jar arpun ru ya ka jing ai sanat yaw Johnny Suchen u badai u he shnong jong ka shnong pershin village East Jaintia Hill District kajing pensyai halor kini kumne ba kasnong pershin kala don na du usnem khat khandai spa nyopeu ka ba shong suk bat ka ba khlem sha penthut hadu usnem khat khandai prapulai na du balas dang ya kasnong kala trekam kum kasnong bapura bat ka ba lut ka ba don la ka jong ka rukom sensyar pajba bat tenat sensyar tenrai ha ka ba nongkong hapo ka jing yalam Shri Solomon Khongla kum u rangba shnong ompat judon no kono ka jing persya jing yakhi ne jing yakhaja na kino ki shnong marjan ki bor sensyar ne ki jakat rekam ki ba persya ya ka jing long shnong kum ka shnong lak loy kala sya itu bat pediang pajba bat ha ka liang sensyar pajba ro ba ka jing don bat jing itu like lut jong ka shnong kala sya pensisya shushu da ki kot kisla sarkar ki balong ki sakhi ka jon memerdam bala ai ha ka lai filtrik budai bunkong khat khandai spa prapusan da ki san shnong kata huroi hingria lejri lahleng bat pershin sya nonbor minister government of Meghalaya ha ka bala ka dew shai ba pershin ba ka pershin ka de ka shnong lai lut da ki jong ki bosoi hi shithi ha ka khat nyau saw arjar saw ba la pha daw in chas kyang putra pos ka ba khot ya ka shnong pershin ban ai jing tip saphang urang ba shnong secretary khot BDP bat ka jingbun briu ba pin isai ba wat ka district administration ru ka itu bat sim ya ka pershin kum ka shnong lai loy ration certificate jong ka youth sport club border pershin ka ba ladon register number house name khat khandai punyau khat khandai punyau kala ban yo tang leng ba ka jingdon jong ka shnong kum ka unit sensyar ka ba lai loy nomination tarik basan pra khat khandai pulai hapo admit pendik jong ka constitution of Jaintia Hill Autonomous District Council appointment rule khat khandai pra pulai ha ka ba ka kertang pershin village ka pau ha ka list number khat khandai hapo ka narpu district council constitution Rambai dealership ka ba pensisya ba ka autonomous district council ka itu ya ka shnong pershin
Kisiti sorkar beper ki hukum tenat bat yakren hapedang kasnong umpersin bat ki tenat sorkar beper ha kisnam balalek ki bapen I ba kasnong kala syak sim kum ka unit laitlut ha kalyang sengsar pajba ba hakini ki kot kisla baro ki pensisya klem artatin ba kasnong umpersin kala yo ka cing itu ha kilyang ka an sengsar pajba bat riti dustur kum kasnong laitlut nadu usnam khat khandai prapulai what ya ka supply what ya ka water supply scheme bala yo pediang na ka office PSE house nam arajar lai la pensisya ba kane kade kasnong bapura kajing kentho jong kite ki artli kisnong kalong ka bomsong nongrim bat persyak ru ya kerti sensyar patba khamtam yo he snong lahleng bala kentho la dabak latiak kandon kajing yo snam bat ngi kerpat ya u bo un pan map hapo sitiyo lam unta ngin le katkum ka an ngi kentu ya kibor ka an bakin a kajing yada ya ka snong persin kini kilong kajing pensai na kalyang we snong dengan snong persin